Kubor nakaslem jong Nongpang Hima. Sa kaway ka Jingjia hap Liengsuiñ kala ja Hapoh US, haka ba kaway ka Liengsuiñ kit Nongpang kabalatip kum kalia jet 55 kala hap hadian ba kala Taiew siya suñ ha Philadelphia. Kani ka Jingjia kala ja hadian laisngi ba ka Liengsuiñ American Eagle Flight Sunrise Sawar jong ka American Airlines. Kaletung ku ha suñ bat ka helicopter Black Hawk. Kabalawan ra ka Jingjia jong handru punyongot ki passenger ki ba syong ha ka Liengsuiñ bat ka helicopter kabala ja ha ka at khandai tarik ukala Lincoln. Kani ka Jingjia kala ja ha ka singit hot diang ha ka nongba Philadelphia kabadan Hapoh Pennsylvania jong ka US. Kani ka Liengsuiñ Learjet 55 ka na Mexico hendrai ka yo license bantre kam ha US. Hapoh kani ka Liengsuiñ ki don handru ngot bagentup ya kawi ka khna bapang bat ka kemi jong ka bat saungut ki nongnya bat nong trai ka Liengsuiñ. Ki bor sarkar ki le thu ba ka por jan met jong ka singit hot diang kim pat la ban pentikna ka nongut ki briu ki la ban yap ha ka Jingjia. Hadian baka Liengsuiñ kala tenra yak bentak babun brio bha jong kanong ba. Lai iru iki benta jong ka Liengsuiñ ki bala hap hasurok bat ka yeng ka bala kemding na ka jing bethei ka Liengsuiñ. Ka sarkar Mexico ka yathu babaro ki badan Hapoh ka Liengsuiñ ki de ki nong Mexico ong ka khubor jong ka CNN. Katika khna kadang mut ban lej phai sha yeng hati jwana ong usai gol ubatrei Hapoh ka jet rescue air ambulance. Ngila sngolingo shibun ikani ka Jingjia bas ngosi long ugol. Kani kalong ka kunhun nya Liengsuiñ ka bala tebet baha ngide ka company kit Nongpang ba paunam ngi hersuiñ handu spa hadu hanyo spa sien ha ka shisnam ulaong baka company kala baiting ka shibun ban penbit penbiang ki Liengsuiñ jongka kat kum ki kendon bah khli do jong ka perthei bat kani ka Liengsuiñ ka bala hap kala don ha ka jinglong ka baha ban her ngim don jing tep kumnu kani ka Jingjia kala jal ong ugol u president ka US Donald Trump ulat ho akiran san social media da kababan pau baka ni Jingjia kalong kabas ngosi hadu kata-kata banyu i baka Liengsuiñ kala hap ha Philadelphia Pennsylvania kimen siem ki balui ki la duno ki breu jongi ki shimenta pura ban ajing arab halor kani Jingjia katanat penya Liengsuiñ jong ka America kala ong bahendri ngot ki breu ki don ha ka Liengsuiñ Learjet 55 kabala hap ha kapor hendri shiteng ha ka singit ho ding kilat pathai kubor na ketika than ki le thu bakani ka Liengsuiñ ka hap hajan ka Roosevelt Mall kabadan shatei lami ngi jong ka Philadelphia bat ki ladon bun ngot ki bamen saw ha ka jaka ki he sarkar ki le thu bom patla ban tip ka ei ka bala penlong ya ketika Liengsuiñ ban hap ka suin beneng kalong ka bakriat da ka jing hap uslap bat ka penlong banum yu i bha ha kapor baka Liengsuiñ kala hap ketika air ambulance kalami na Northeast Philadelphia Airport bat ketemu ban lej Springfield Branson National Airport ha Missouri